Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun jong ka NDRF, SDRF, kinong kiulum, ringkat ki tour guide sora unit. Bendaksngi ka handle tarik jelio arjar pesan, kilalit banwat biang ya ka Sonam Raghuvanshi, ka kurim jong uraja Raghuvanshi, haka Thwei jong ka Weisawdong ka jaka jongok kai ka Kham Kynjah na do balakhang ya ka. Kani ka jing wat saya ka Sonam ka badang ja rengai hadu menta ka dangi beteng, hak ba ya ukurim jong ka uraja lalapno ya ka met jong haka ar tarik jelio, hariat ar liang hajan ka Weisawdong. Ka jing bom lap saya ka kurim, kalau pun sa domi ki pulit bade ki bahaya yang hasam bade ka jela berok ka wei hendai wat la ka taru ki pulit ki klem shong that hendai ki dang yai pelong ka jingwat ya ka Sonam hadu menta ka sngi kumban pun kin mau ki arngot ki shikurim ki bade na indoor Madhya Pradesh kila poi shadam la khyat haka arpu atrik jemang bat kila shimwai da ka skuti na Shillong hendai ki bahaya yang kila pentip bakim shimla yo shu ban phone ki adu ka arpu lai tarik jemang kat baya ka skuti ba kila shimwai lalap haso ararim. Habaki pulit kila lap ya ukurim uraja Raghuvanshi haka atarik jelio kila persyang banwat saya ka kurim ke Sonam Raghuvanshi hendai hadu menta kim lap dian syu. Kini kejaka Weisawdong ke Bameshwa kiat ini nanti Mr. Thwei Weisawdong pemeta NDRF pulit SDRF kelai hiar kini keriat kedai ke Thwei ke bahek bang teh kesat dan telan nak take shot dan telan kini buat nak kena shot dan telan benih Thwei baik nak bahang shot terus dia nami kini buat ketika shot dan telan bawan hiar shane sha Weisawdong nama Sonam bat mita kelak hiar sin support seklau baik ki hiar nang ne nang barak di wasa Chiliang jongka parking kini buat ni ke Sonam uranja mita